Unoy alam jang ka Voice of the People Party WPP ba Arden Miller pasaya moit ulaong ba ka jingjop jong kertong ka seng na Shillong parliamentary seat kadehi ka jingkwa jing pet ba ya ka jingkela ulaong ba bun na gidong song snong kila don kam sisa ya ka jingkela ba de hakane karukom bagi pet ba kila pen I ya kane ka jingkela ulaong ru ba kila pathai kubor kitip ha ka ba ya de ba kane ka jingmi na kane ka election ba de halor kane ru ba ki pet ba ki kwa ya ka jingkela. Esok men, I kumbang ila dat ban keren hi, ila lech kipat ba, ila ra ikimat, mau kumbang pitip, kawin ikimat kiba hakmat kecung kedai persyak ke bamsap, kebar kedai persyak ke moh, nilai ma persyak kita ke jingduk, ini ke poverty, nang ke jing lech siliang khmat, sekam don ke equality, kumbang I hakim lang salang apa ki, pai ba nong song song. Kita hi ki mat ki ba mat de kawangi ngendra bat khamtam hadin ba ngelayo ye gani ke jingjop ba ki pai ba kla ke jing shania ka bomut ba ye gani ka mat bangi ni keren kam de ki bangin kut tang ha ka jela ka jing ni ladon menta yu briu jingi ban le po delhi ba ki pai ba ke jet o banra ye ki mat kum ka kam bamsa baling im ji ba kan don ki ed ka cbi ha ka ke jela ka jing ki don chibon ki kam bamsa balai tang sikui ki jela kani ru ka de ka bangi ngin simkhia akali ka party bangin ya keren baga government of India kumno bangin ya khun ya ka bamsap akali ka jela ka jing ngin keren ru ya ka jinglong ka jingman mo ka bakta yang I ko mo ka jela ni lingba u MP u ba pat ba ki jit akali ka singi na kali ka jungi hi kom ki nongelam ka party ka minsim ka ba sngorit mo ni so ban ai khuble yu pai ba ka ban kong yem la khem da ai ngo yu ble chi shania ka bangi ni don kala palongi bangin yo ya kan ni jingjok ka don brom ban nganget kan dei ke history aka jela me galia abangi pai shaka jingkershan ka bangi yo na kaliang chi te ngin beteng hakita kimat ki bangi ngila keren ki bangi la pertah ke for election but ngendang yai traisitom ngendang yai penphai ke jing trai ke jing party nang nish atu ko BP ke trelang baka NDA na baka India Alliance kata kali ko ke jingkli ke bangim 14 ngo don kam e ban jawab menda na mar ngendang yai kendo kum ka party ban yong kerki kai pak kesin jam ka bangi ngin sim kum ka party ada ni iba bye-bye atrai ngalate pan batai menta kari ke ju hi ke jingkli mo ka ba kili ngendra I kimat ki bangila keluar kimat ki bangila keluar pai ba batawi ni kita kadai ka bamsap ka bangi hi ni pun kene buat sedu support government of India bangila ni kamat nang tangin kumu MP unra ru ikimat ki bedi bat ka jinduk ka jingkerdo ka baban ni kilong sem kini ka jela ka jing atangin raru ya kita kimat ki bangi dei bani keren kundo panora ki jimtoy sekali tho khobor nga thai phi la ban I pha ma phi ya ke jingkala lada phi bishar ki pet ya ke jingat nanti juga voice of the people bat ki wei ki seng sai unda don kam bangin patai thai di ma phi ban ong ba don ke jingkala ka bakram anu philap hakap no ka benta lani ke jela jogari India kabaki pa daladi kinlet banthi ya ki lama ya ki t-shirt bat kani ka jimi jo ka voice of the people party kala thawla ru thawlanti ya ki bri bakin yo kamai ka jing kamai ka sedang nadu ka jing khai ki pra menta ki thi sai ki kamai sra ka baki penmi ya ki lama a party kam thaw lama kam so t-shirt kani kini ka wi ka jingkla ka ba krautam ngala bano ka ba nagaliang upat ba kunli banwa nangno ki di lama nangno ki di t-shirt pentai menta kini kino persian kini t-shirt bagi pau jadi bagi thiet na le dia di lama bagi ras jadi ni la thiet na le dia kum ka party ni klem oh sam ye kita le se kum bolong ki wi ki party ki penbiang kata kala di wi ke jingklah ko kom perkhat ki pa
Kipai bak dalam dihikin kerjaan, kipai bak dalam dihikin suatu banjir. Ya ke parti bak kita kinongan. Kata kali we jingkala ke crowd. Hakan ni ke election ke ba pilak ni. Bak ke jingjok nam dia jingjok ke ba. Mo. Dia si bapendang ong dak jarang khat. Kani ke dia ke jingjok ke jarang khat. Kani ke referendum. Kani ke verdict ke basyar. Baga jela Meghalaya kamdon su ke jingshana ya ke sarkar MD. Namar la job de ki parti ki bidon hakale persya. Ni la job ek ruling party. Te kini ki benta ki ba phin hap man pin song long rem. Kum ki mo badan hapok kala. Pathai kubor khnang phin ai ke kubor ke bukum. Ndai tang supai ba nong sung jong ke jela Meghalaya. Ndai ba we ki jela hakari India. Kin vote ya kan ikan nupsa. Abangi ngila pani kum ka voice of the people ba. Ya mi tu ke gi bu tu pi tang song pi pun chok yo em ti ha ke zo sai ju ke Ndai ka vote dari tang je Kristom.